Kani ka jing jonga ngala klet no yu blay haka jing haka in between mas ong kata tangba ublay klam klet no enga. Dictionary ngam dan ka giving up. She seen bangalo ang mangan le, ngan yam, ngan crawl, ngan kerthat hang taru ta mangan le bit. Ki videos ki bangata ne ka truck ne ki bangale kita ki kardet le fi ai. Baro ki long lingo alut ma ki ong kumnu phila ban le kata namar ba ki duna ba ki kan thai ma ki bala ban le kum ta. Let's go. Kajing ya linti jongka Ayusha Yongren ha kajing im haringat kajing kaba kaya kendo bat kajing job jongka ngin pelan ha ka khatsan derek ubnai no pra arajar pesan ha ka por janmit na ka snor TV